Hapdeng ka jingwad ïa ka Sonam Raghuvanshi da ka kynhun bapher bapher kiba don ha Sohra naduh ka NDRF, SDRF, SRT bad FAS, la lah ruh ban sakhi ïa ka jingïadon lang jong u hynmen ka Sonam kaba dei ka kurim jong u Raja Raghuvanshi kaba ki pulit ki la dep ban tam ïa ka met ïap ha ka 2 tarik u Jylliew 2025. Une u hynmen ka Sonam, u Govind Raghuvanshi, u la wan sha Shillong ha ryngkat bad u hynmen u Raja, u Vipin Raghuvanshi, hadien ka jingïoh jingtip halor ka jingjah u Raja bad ka Sonam naduh ka 23 tarik u Jymmang 2025. Ha ka jingdon ka jong u Govind ha Sohra, ki lad pathai khubor ki la pyrshang ban ïoh ïakren bad u, hynrei u khlem treh ban ïakren, kaba la pynlong pat ban hap call noh ïa u Govind da ka phone na Shillong, kaba u la mynjur ban ïakren tangba ha ka ktien Hindi. Ha ka jingïakren u Govind u la pyntip ba halor ka jingwad jong ka kynhun bapher bapher ïa ka Sonam, u la ïoh ban ïakren bad ka NDRF, kiba la pynsngew ha u ba lada ki don ei ei kin sa pyntip. Haba kylli la ha ki por ba ki don ha Sohra, u Raja bad ka Sonam ki pyntip ei ei sha ïing ne ban phah ki dur. Na ka liang u Govind u la ong, hooid, ha ka por ba ki don sha Sohra ki pyntip ïa ka jingpoi jong ki sha double decker bad kaba ki la ong ba kin sa wan phai noh na kata ka jaka. जानकारी ऑलरेडी दे दी थी ना, हमने मीडिया में भी डाली है जानकारी कि वो already double decker घूमने गए थे और रिटर्न भी आ गए थे। रिटर्न आके उन्होंने कॉल भी करा हमें कि हम अब यहाँ से सोहरा से निकल रहे हैं, मतलब डबल डेकर से निकल रहे हैं शिलोंग के लिए। हाँ, हाँ। बस उसी बीच में ये हादसा हो गया है। Haba kylli ba ha ka por ba ki poi sha Sohra, ki luggage jong ki ki don lang ne em, u Govind u la ong ba ki la ïa wanrah lang ba la buh ha kawei ka hotel ha Sohra. तो वो लोग का लगेज लेके आया कि नहीं? उन लोग का लगेज अभी कहाँ पर है? शिलोंग से वो जब आए थे सोहरा के लिए तो लगेज लेके आए थे और वो सोहरा की कोई होटल में लगेज मिला है इनको। ओके, ओके। आप लोग पुलिस को। लगेज को रिकवर कर चुका है? हाँ, हाँ, जी। Haba kylli na u Govind mynno ka sien kaba khatduh ba kine ki shi kurim ki ïakren ba la ka ïing ka sem, u la ïathuh ba ka dei ka 23 tarik u Jymmang 2025, kata bad ka kmie u Raja bad baroh arngut ki la ïakren. तो उन लोग ने परिवार के साथ कब आखिरी बात किया थी? 23 मई को लास्ट बात 1:30 को हुआ था उनका। सोनम ना राजा? Same, same. Both, both बात किया था। हाँ, हाँ। उनकी मदर से उनने बात करा था last. Haba kylli pat lada phi don ka jingsuba sniew bad kaei kaba jia, na ka liang Govind u la ong kumba ka long ka dei ka kam shah lute, bad ban shai na ka liang jong ki ki kwah ba ïa kane ka case dei ban tohkit da ka CBI. जितना जो अभी हो रहा है, तो अब हम लोग तो देख चुका है कि पुलिस राजा जी का बॉडी भी रिकवर कर चुका है। तो क्या आपको इसमें संदेह है? तो मुझे तो ऑलरेडी ये सब चीजें लग रहा है कि ये आपके यहाँ पे जो सोहरा में होता है वो रॉबरी केस है। हाँ, हाँ। इसमें भी हम चाह रहे हैं कि आप सीबीआई जांच का डिमांड करें, कर रहे हैं हम आपसे कि आप भी आगे प्रोसीड जो भी करें वो सीबीआई जांच का ही मेंशन करें। Ha ka jingkylli kaba khatduh la ïoh ruh ban kylli ban sngewthuh bha na ka jingdon bun ki jingïakren kiba ïapyrkhat da kumne kumtai, namar ka Sonam ka dei kaba ïathoh da kaba shu pynbeit, ym da kaba ïaieit. Hato ka kmen bad u Raja? U Govind u la jubab bad ban pynthikna ba ka kmen. ये arrange marriage है। Arrange marriage है। पूछनी पड़ेगा कि अभी बहुत बातचीत हो रहा है, तो हम आपसे पूछने मांगता है कि आपकी बहन जो है राजा से खुश है जब शादी करने के टाइम पे? बिल्कुल, definitely. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.